Ki pargait ki be jong kabalang Presbyterian Lom Siap ki wei pat ki pargait na ki wei pat ki balang lembar ki parlok ki biak mi bat pet ya kani ka jing syakri lang ka jongi hakani kapor ngai kuble ya pi baro haka kerteng ka ba im ba ka badan bor utrai bar nong penim jingi u Jesus Christ ngai ngo yo blei ba pla yengi kum ka balang hang ni halum Siap bengila ban syakri lang hakani kapor haka ying ka bagantang ka jong ngi badru ban penpoi ya kani ka jing syakri syapi ki parbenget haki ying ki sam ki jong pi lingba ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian Lom Siap nginget scam bau blei un pendap ya ki doknut ki mensim ki jongi bad ni lam yengi ka jing syakri hakani kapor tong yeli lang blei haka jing duai au blei ubalong kpa ujongi ubah beneng utrai jokimet badu trai jong kimen sim ngisngongo yemi ko kenrat ya gaba me penyo ya kan kesngi kabakrau kabakentang hakabakum kibanget ngio ban syakrilang hakiying kisem kijongi lingba kikor kibor bad lingba ke social media ke YouTube jong ke balang Presbyterian Lom Siap. Tribe ni kapor ni IT ye kapor ka bakordor hakik sang ti blei ki jome pakawei ka benta ka bangi pendap hakani kapor kan long da ka jingelamu mensim bakhu jongi bat bakan long ka jikut khu mensim ya baro ki bakmi bat syakor ya kani ka jing syakrilang hakani kapor di IT kapor keberangsa hakik sang tiblei kijong me haka kerteng ujisu ngaduai ban ngapan amen gin peteng ya kani kajing syakrilang hakani kapor da ka bangya so lang kajing ruai ka balai spa lai phulai na ka batmai bat lai spa lai phuai na ka barim jisu bait yanga syashadem jong mi ngan her kat bajing shlei kirisa bad ki eryong ba kibe ri mami atrai yanga hadu bandalat shiliang sha kejakari yalam mensim jongaru tupiang ka jingrai ka balai spa lai phulai Syarya lu
halatap yang akdup kakliling kujong ngatam Jisu tang yami ngakwa mi balong jing dap kerhai Hami nong pang kiok ya mi pen klan kit lot ki swai ba khut long ker tang chong mi ching bam hok hang a kish le Bát chính thiệt kỳ tư lem mi mi đắp đa chính ai em chính ai ấy ha mi kerhai ban sait li ki pop baro chính pen kya ki kinh rây đô nút kết trên khui kinh yo thân lòng ôm trên em mê lòng nami ai ngam đi men sim nga kursoy nang ni shadu bam juku Hashwa bangan bu hakijing duai ngan penpuli katnu kan lagi benta nakaktin ke jang blay ya ka bangla ban shem naka gospel kat ke Matthias kalendong ka baar fuar kidikot life usaw hadu life khandai naka shithi pol ka banikong shikikoren kalendong ka bakhat lai kidikot saw hadu hinyo bat naka shithi pol siki galatia kalendong ka basan kidikot ki baar fuar ki parbngait ki badon ki kotba haki kisem ki jongpi in sungawan plit hakni kapor bani ple lang ka tin ka jong blay Matthias fuar lendong kidikot life usaw hadu life khandai di haba ki parisi kile asngo ba ula penduknya ya ki sadusi kile lumlang wei uriusati ubanaki khnang bantunju ula keli ku nong hikai kanu ka hukum kabakrau kabana ka hukum ujisu te ulai thu hau men it yautrai ubau blei jong me daka doknut jong me baro bat daka mensim jong me baro bat daka jingmut jong me baro kani ken kalong ka hukum ka baningkong bat ka bakrau ka baaru kalong kum kata men it yala upar marjan kumba yala de ka shithi baningkong shakikoren kalong ka bakhat lai kidikot saw hadu hinyo ka jing it kaya sha slam bat kale sebun ka jing it kam jupi hun ka jing it kam jule sarong yaladi kam jupen meng kam jule klam akor kam wat tang yaki ek eru lakajong kam sha ban khi bitar kam tharai sniu kam kemen hakajing bam hok hendrei kaya kemen lem bat kajing shisha kaya sha jam yaki ek baro ka nget kloy yaki ek baro ka kermen yaki ek baro ka sha yaki ek baro ka shithi pol sige galatia kalnong kabasan kadikot kabaar fuar hendrei uso umensim ulong ka jing it ka jing kemen ka jing suk ka jing sha aslam ka jing le sbun ka jing bha ka jing yainwa ka jing yaine ka jing jamnut bat kabor
halor lade. Tu ublay unkurku ya gibentak bela puluin akting kejong ublay ngin ya lang ublay hakajing duai ngin duai. Au ublay ubalong ukpa ujongi ubahabneng sa sisin pat ngiwan bandem hakis lajat kibakhut kibakantang kijong me ni aingu yame kokenrat yakni kapor kabakordor kabami penyo hangi kum kabalang hangi halum siap lem bat kiwei pat kiparbengai bat kiparlok kibiakmi lang yakni kajing syakri kajongi hakni kapor hakiying kisem kijongi ya kabangila ban penpoi ya kani kajing syakri lang lingba kikor kibor jong kajuk kabamenta wat hapreng kani kajing pakhang kaktin kajong me kayai rehem makaktin kajong me ngila ban yalap ka gospel kajong me lingba kini ki social media ki bangiyo try ba it but ba isnay ngidon hakni kapor jong kajing syakri lang hakisaw kan ro jong ki yeng kisem ki jongi ngiduai ken namar kata bamen pen dap ingi du sim waku jong me yakni kapor kabakordor kabangyo ban syakri lang ban yaro ban pendan buram ban mane bar ban syakri ya kakerteng kabaim kajong me try namar kata ngiwan ngilong kinong pop kibajot kibaram ko try ringi aingo pat yami ko kunrat bamlip ha yu kun ba iya jome shakan kaperthei ban sius pa yaki pop kijangi bar bangilong ki ba Vietnam ko try ban wan hakak het kaching isnei kajong me try be chicken tin ngiduai yakani ka balang hani halum siap yakaba me mlapan yang hakane ka jaka yakane ka ying ka bagantang hakabaki parbengai ki baton haka kiyo ban syakri lang yame giduai kerpang kutrai ya kinong syarai hapo jang kabalang ki pastor ki temesan ki dekot ke komiti balang ki long keme ki long kpa ki khun samna shenrang bakan thei lambar ki hap ki baret Bamen isnei ban kersan bor yaki hapreng kenika jingye kendu jangi ya kenika klam nreya rap kutrai bekila ban yeng scam ban don ke jingye ke bas scam bamilong ublei ubadau baker basumaringi bat ubay rap yeng haki por baro trying itwairu ikiseng hapo jong kenika balang kutrai nadu kajeseng kenthei kajeseng samna bat kajeseng kena kutrai yaki nongkit kam ki jong ka king kutrai when isnei when I haki yaka jing stad yaka jing shampang bakan jable begela ban pentelun yaki kam hapo jong ka balang da ka jing trailang da ka mensim jong ka jing sngorit ban pendam red hayalade nabanta ban yalap ke gospel ke jome nyai ngoriu yame ko try ne kapor ban penyopat ine kalat ban syakri lang hakane kapor bat try be hakum kene kaporu ngiduai sikentin ko try ya ki paramsim ki bakordor ki blahapan mat yoni yang jingpang hakamet ke jongki ngiduai kun kutrai bakakti jong ke jing jam snam ke jami bar ke jik pen khya ke bajanai ne ka khet ki stay ke jami men weng no kutrai to khinyang jipan ke met ke jongki nang bikila ban yo no ika met ke bakot ke bakya bat bakila ruban ipai no shiki ki sem ke jongki ngiduai ru ne ka por nam taki frontliners ki don hakmat banyak hon yunuk yang jingpang nadu ki doktor ki nurse ki field health workers ki police workforce bar ka district administration lem bakisnat rekam ki baper ki badon ka banta bakrau ki balai ki jing syakri ki jang ki mat bar mensim nakam ta banyak hon yunuk yang jingpang ai hakiru ki jing kot ka jing kya ai ki jing start ki jing shampang bakan jable ki jang me bakila banang pentrekam bar bakila ban ai ya ke bahatam hak jing trei ki jang ki
Trabi ngiwan kaporu ban juai kerpang yang kapor kapakordol habasa sipang por ngi sayo ban ya sngo ya ka kubor na ka tin ka ba im ka jame lingba usyakri jame ubaret ban ubat klot ubna penla ban poi hakni ka jaka ka bakantang ban sam ya ka kubor ka tin ka jong blai isnei ban pendap idu man sim ku jame ulong ayu ku train ve ulong tang utendong ban jing pensawai ka tin ka ba im ka jame gerku iki benta baro ki bangis pendap han ka por gerkuru iki parwe ki ba i ki ba yawan sngap hakni ka por ku trai kan dalam ka jing gerku man sim ya ki benta baro ki bang pendap ni IT ka pohor berang sa ki sang ti blai ke jame ma berklet isipun ki jing duna ki bam syam ka jing im ka jongi hakar kenteng ujisu ngi duai bat ngi pan ni kini baro amen gila poi pat syakoi pat ke benta ka bangin sayo sngo ya ka kubor ka tin ka jau blai barashwa bang ya sngo ya ka kubor ka tin ka jau blai to ngin pun kre ki dok nuat ki men sim ki jangi dang mi so lang ka jing rai ka basispa arpinyo na ka batmai basispa arusan na ka bakhamrim ko men sim ka jing pen thamai ahyar da ka bor bakrau benduru ka boy usaitan ka jing sniu nangi to law ya kal beneng atrai tu pha ya kinong pop ban pen im aingen sngo ka tin ka jong me isnei kan rat aingen im ka jing rai ka basispa arpinyo Kumen sim ka jing pen themai ayarda ka bor bakrau penduru ka buin usoitan ka jing sniu nangi tulau hoya kal erbneng hatrai topa yakinong popan pen em haingen sko kak tin ka jong me isnei ken rat aingen em yakal erbneng atrai topa yakinong popan pen em haingen sko ka tin ka jong me isnei ken rat aingen em ringkat bat ki syakri jong me halumen simban yatrei tu ben kendo yakinong pom ben paula kajing ai yakimen sim jongi menta tu ben syai atrai babha haingin mat kajing i jong me lam yang isyaka dingna yakimen sim jongi menta tu ben syai atrai babha haingin mat kajing i jong me lam yang isyaka dingna ki nong syarai jeng kabalang ki pastor ma kita memsan ki dikot ka kemeti balang ki long kmi ki long kpa ki khun samna shnrang bakan thei bat lem bat phi ki hep ki baret ki ba don ha ki yin ki sem ki jong phi ngai khuble ya phi ha ka kerteng ka ba thyang tam utrai bat unang penim jangi u Jesus Christ ngai khuble ru ya ka program committee jong ka balang hangni halum syiap ka bla penyo benta yau syakri ubatlot ban yeng nakani ka jaka ka bakentang ban sam ya ka kubor ha kani ka nok pai jong kani ka sngi ngini le lang hole ha jing duai
Ublay, belum ukpa, ujangi, ubah beneng. Sa sisin pat, iwan ban demrit, hakis lajat, kiba kuut, kiba kentang. Ban IT, ia kena kapor, kaba koridor. Kaba me, melapan yang, ia usyakri ubaret. Ban sam, ia kaktin, kaba ke jome. Drive melapan snow, ia kentin, hau usyakri jome. Ban hakan kapor, pun snow, ia kita, kiba me melai, halajong syakri ubaret. Bendap ia udah mensim, ubakut ujame. Pakaway kekentin ke bami no, nakasentur ke batlot, bat unang pop ubakraw tam, kanlong ka jengkerku, yanga bat ya kipar ngay kibah sngap bat syak skor, ya kaktin ke baim ke jame, haka kerteng ujisu ngadway bat ngapan kini baro, amen. Ki par ngay bat ki parlok ki bait ki jonga. Ngilayat mentang kembasan benai tam, lembau uni ukinyang jingpang, COVID kat kendai. Uni ukinyang jingpang, ulakta, ya ka perthai, ya ka ri India, batwat, ya ka ri kabai ke jongiru. Ulakta ru, ya ka perthai, kibadon, hakajing start, kibakraw, kibadon, haki ya kita kilat ban ai cikirap ya kijingpang kijing sistem nre hakum kani kapor kita kiri jang kaperthai kiblakiu hakiliang baro kim simala ban ai ke jingeda nau ni khyang jingpang wat kinong ilam perthai kibla bat ikikerdan kibakrau kitaru kilahapan ngat hau ni khyang jingpang kumta ki parbanget hapersya jong kini ke ngasngo ban ai kublay kerpang ya ki frontliners nado ki doctors ki nurse ki field health workers ki police workforce ki bor jong district administration bar ki snat rekam ki prepare ki bla ai yala ka jong ka jing ban yele ban yakun yaw ni khyang jingpang hakum kani kapor ka kubor jong ka jing slok hakani ka no pai jong kani ka sngi kalong syapang ka jing it kristan ka kubor ka banlong ka jing kentu para banget ban ai ka jing trelang bat ki bor sarkar ki bor snong ha ka jing khun ya ka jing postat jong uni ukhyang jingpang covid khat khandai kani ka kuboru kan long ka kubor ka ban ai ya ka jingete ban ai mensim ya ki para mensim ki bakordor ki belangat hau ni khyang jingpang ka phang pedeng ka belawan ha ka jingmut ka jeperkhat ka jonga ka long i yala upar marjan i yala upar marjan ya ka bang la pensyong nongrim na ka siti upon si ke Galatia ka lendong kebasan ki dekot khat lai bat khat saw ki tin ki ba ongkum ni namar lakhot ya phi ko para banget sha kata ka jinglat lut tang ba phin om pen trei ya kata ka jinglat lut ka jong phi ya ka ban ai daw la ka do henrei da ka jing ya it phin ya syakri para lokhi namara pendap ya ka hukum baro hakawai kaktin hakaniken men it yala parmarjan kumba yalade kini ki kentin ki badon ha kani ka nongrim men it yala parmarjan kumba yalade ngila ban shem bat latho prasin ha kani kaktin ka jong blay kata ka kitab Leviticus kalendong ka bakhat khandai ka dekot ka bakhat pra Matthias khat khandai Matthias arpuar life khandai Marcos khat ar life way Lucas shipo arpinyo Rome khat lai khandai Galatia san khat saw bat Jacob ar pra ka jing it ha kani ka nongrim
kata haka sithi upol si Galatia kelong ke bakhatsan ki khot khat lai bat ki bakhat saw ya ka banga penpuli hakani kapor ka khut thop ya ki artli ki jing shisha ka jing shisha ka bani kong kalong ka jing shakri bat ka ar kalong ka jing yarap iwe ya iwe pat ka jing e ka dei ka jing yakit paralok hi ong upol sa ki Galatia nang ta haka gospel Matthias kalong ka baar po kidikot ka baar pra ka ong kumba ukun ubriu shim lawan baon shakri ya henry baon shakri bat bon ai yala ka jing im banlong ka jing siu spa yaki babun kani ka jing e ka jong ujisu nakamta ki briu hakani ka perthei kumta tu yakit pi ya ka jingkit parlok hi ti kumta kenya pendap ya ka hukum ukris kat bangidang yo kalat ke babit tu ngine 3 minut ya ka babha haki breu baro hendrei khamtam hakita nakakur ke jinget ong upol si Galatia kalnong ke bandriu ki dekhot ar bat shipo ka weipat ke jinget kat ho ya ka jingirap para briu ladau briu unang ban it yakiwei kumbau it yalade om dan syu bandon yak tahi hukum unle bat unyat katkum ka hukum ka jang ublei kumta ka jing it yala uparamarjan kumba yalade kalong ka jing pendap yaka hukum tang hakawai kaktin kata ka jing it kam jushim kabu yakiwei pat ka jing it kam penmong yaki weipat ka jing it kalong katenrai ka jong blei ong hakasiti benikong Yohanes kalong basaw ki dekhot pra bat khat riu kum ki Kristan gidon kam ban pentroi kam ya kani ka jing it kum balabatai hakaktin ka jong blei ha ka jing im ka jongi bamana kasngi katu kemelapan pulih ka basdang iwei korin khatlai kidikot saw bat nyo ka jing it namar kata kadika pedeng du jong ka jinglong Kristan ka basisya ka weipat ka kentien ka badon hakanong rem kadai uparamarjan une uparamarjan bonsin ngiju perkhat ba uparamarjan ni ki paramarjan kidiki briu ki besong marjan batngi saudong jongi ni ki basa hapa uput usam jong kasnong ka bangisyong hot ki dei ki paramarjan ki jongi ki basa ha ka imlang kasalang henrei ha ka ni kanongrim u jisu habau ong u paramarjan u khamtho ya baro ki jat benriu ha ka ni ka perthei wat ki nong shun ki jongi ru ki dei ki paramarjan bat u jisu ong it yakinong shun ki jong pi u paramarjan u dei briu ne ka briu ki badon kam e ya ka jingerap bat ka jingle isnei u paramarjan ula banlong u Kristan ula banlong u bamdi Kristan ula banlong wei pat na ki wei pat ki jat niam ula banlong baduk ni ula banlong berius pa ni kumta terter ki parblok bat ki parbangai ki be ki jonga hakum kani ka jingye kendu ka jongi ya kani ka khlam ka jingkeli ka bangakwa ban pu lang ha kani ka por kalong ka ei ka benta ka jongi ki Kristan yala uparamarjan hakum kani ka por ka ba ban ka bajenjar kani kalong ka jingkeli ka bangidei ban ye puson shimet ki parbangai ngakwa banora lightly ki jinglong babha ki bakham kongsan bat hakmat kabiadei bat kani kaphang ni kathim yala uparamarjan kita kilong kabaningkong ka jingle asbun kabaar ka jing ai mensim bat kabalai ka jing duai yala uparamarjan da ka jingle asbun ni da ka jingle isnei ka jingle asbun
ni kajing le isnei kami tang ladangi don kajing it kabasisha kajing it kabami bat kersoi na kadok nut kajong briu hi bat kabami nadu kabasyapo jong u kajing le asbun ru kalong kawei na ki khandai tli ki sembo uso umensim galatiasan arpuar kabamut kibadap do mensim bakut genla ban le isnei bat banirap ya ki weipat tung ini pet khendiat ya kajing le asbun jong kawei keriu kenthei na kasnong saraphat kakdien ublei kamsim le tho kei kakerteng jong kani keriu kenthei bat laong bakani keriu kenthei kadon tang uwei ukun sinrang haka kitab siem kabandingkong kalenong kabakhat nyo ublei ula hukum ya u Elijah banlet sarephat bat baun ye kendo ya keriu kenthei kabadon hangta ban pan jingbam ni ban sa ya u iwei siem khat nyo kadakot kabakhandai anda ba u Elijah ula poi hakataka snong ha sarephat ula sngau thangan bat sngau sliang ru kata kat baula syang penjathat harut lenti ula yei ye kawei kakenthei kabayat hangta bat hangta u Elijah ula kan mau ya ka hukum ka jong blei kaba u ong ban ni kendu ya kani keriu kenthei ban pan jingbam naka marmar u Elijah ula khot ya kata keriu kenthei bat ula pan ya ka umdi naka hadin kata u Elijah ula ong ya kata keriu kenthei ban wanra jingbam khendiat ban bam kata kebriu kabadai keriu kenthei kalashem yaladi hapeng ke jing kumnu ban ai bam lani ban besabam ya u Elijah namar hakayeng ke jongkaru kamdon jingbam eru sngau tenat kipar bangai kani keriu kenthei kadon tang shikam upuro bat uklong bat kumpiang hau ta uklong kani keriu kenthei kalak sngau kuslai kumnu ban pendap bam ya ubriu jong ublei yalade bat yalau khun bat u Elijah ula ong yaka uong wat syap ting tu pen krek syuainga ya kata kajing bam ngin siapet ke ke banja hadin kani keriu kenthei om simlei thu ke pen phai tin kumnu ya u Elijah hendai ong kaktien ka jong ublei haka kitab sim kebaningkong kalenong kabakhat nyo kadikot kabakhat san kalale kum bala karpan bat labtha bakata kajingbam kala pendap yau Elijah kajingbam kala dap omtang yau Elijah ndrei kala dap ru ya ka yeng kasem jong kani keriu kenthei bat la ong ru bakata kajingbam kala dap bun sengi ki parbengai bat ki parok ki be ki jonga kani keriu kenthei kalala ban besabam ya u syakri jong ublei u Elijah namar ka don haka ya ka mensim jingle asbun ka donut ka bakluj mensim bat ka bajensur mensim la pendap ya ka donut ka jongka da ka jingsbun bat ka jing e haka ni keriu kenthei namar kamsim la khnyum ya u Elijah habau lepan jingbam kani keriu kenthei kala syushania hau blei long kat balong ngan syat tang utau puro shikam bat ban aibam yau briu jong ublei ki parbengai pila ban mudur ladangin syat yu puro tang shikam kat nu unmi nauta leksi ar nilai tli ki pu gila ban mi kaban pendap tang yau Elijah hendrei ngi aingu yau blei bau blei ulale eka kamba ban pendap yang kata jingbam jong keriu kenthei kumbau jisuru ulale ka kamba ban besa yikitu kisan hajar ngut tang da kisan tli ki pu barli bat artli ki dokha kei ke bangut ra hani ko ki par ngai kalong ha kani ke jingi kenduk lang ke jongi
ya kani ka khlam shibun ki long ye nong sem kila du iki kam ki jam ki jong ki kam tam e hak ki benai ki bla perking bha ya kani ka jing pak hang habala khang lut yangi kambon ki long ying na ki batuk ki basuk bat ki bakerdo ki mi bam e isyu hak ki benai ki bla dap ring aingo pat yo blei ubla pena ki khon kristan ban kner ka ti jing herap ya kom kita ki basem sitom ban sam isnei de ki marbam bar ki mardi niyo ishi bon ki balang nakaliang jo ka jiseng samla nakaliang jo ka jiseng kenthei nakaliang jo ka jiseng khna kliatan rong lang ban ai ka ni jong ka jing herap ya kita ki basem ha ki jing e ha ka ni ka lockdown kani kalong kajing la isnei kajau blei yangi ki khon senran ki parmgait namar kata kani kalong kan nuksa ke babae ba kani ka riu kan thei kalalong ka badap du mensim ka balayarap yala upamar majan jong u Elija ka benta ka baar ka it yala upar marjan da kajing ai mensim bat kajing kershan iwe ya iwe pat hapreng jong kani kajing kendo yang ya kani kajing pangklam kajing khot yangi ki kristan kalong ban ai mensim ya kitu ki frontliners ki bangi ong ki batrei met bat mensim ki baklem shong than mit labat sngi ban yakun yoni khyang jingpang ngidon kamru ban ai mensim ru ya kitu ki para mensim ki bakordor ki bangat hauni khyang jingpang bakin yo no ye ka jingpen khya kham kloi ngakwa banilam jingmut shipor syaka kitab jong u Nehemia ka lenong ka baar ki dikot khatwei terter ka bakhot chapang ka jingkentu u Nehemia bat ye ki jiu bante ya ka kenro Jerusalem hadien bau Nehemia ula duai haublei ban aibor yeladi bat yaki jiu bakin ai ke jinge trelang kila yaong ya ngini yeng bat ngini telang ya ngini yeng bat ngini tei ngasngau kani ka kubor ka khot yang himentai ki khun kristan ya ngini yeng ngini rap ya ka ti jing la isnei hakum kani kapor ka bae bar ka banjar hangning yoi kumno u Nehemia u wanra biang ya ka jinglong ka wei hapdeng ki jiu ban le ai ya ka babha na ka banta ka imlang ka salang hapdeng jong kani ka jinge kendo jong kani ka khlam kum ki kristan ngidon kam ban ai ka kti kamon ka kti ka diang ban ai mensim ya ki nong sensyar ka jella iki snatri kam ki bapher ki batrei borpa met bat pensim banyakun yauni khyang jingpang kaktin ka jong blei hagasiti pol sikinong room kalenong ka bakhatsan ka dekhot ka baar ka ong ai ba uwei nangi un pensngau bha yala upar marjan da ka bayatei lang na ka benta ka jing bahalang baro kani kadi kapor banyatei lang om ban pet ya kijing juna nang tapat habau Nehemia ulaong bante ya kata kakenro Jerusalem kila don katu katningut kijiu kiba persya bat wadong yau ba kita kilong u Sanbalat unong Horon u Tobia unong Amon bat u Geshem unong Arab kini ki Sanbalat haba kiliya sngo ya kata ka jingkhot kejong u Nehemia bante ya kata ka kenro Jerusalem kini ki Sanbalat kilar khiben bat kila iben ya u Nehemia bat ya ki jiu hapdeng jong kenika jingyakun jong ka khlam ngio iru lingba ki news bat ki social media baki don ki Sanbalat ki bawat dong bat ki ba criticize ya ka jing trikam jong ka sarkar halor kani ka pandemic
kabakam sngo pang not kalong ya kitu kiblangat hau ni ukhinyang jingpang baki sha pet iben kata kabaki ong hakaktin nongway ka stigmatization penban hakajing shisha hakum kani kapor ka jingdon kam ka bakre kerke kalong ban snolem yaki bar ban ai men sim yaki bakin yo bor ban yakun ya uni khinyang jingpang nang ta shushu utitos upen kan mau ru yangi bangim dei ban krans new yano ru gem dei ban yanya hendrei ban pan i yaka men sim jong ka jing yaisha ban ka jing jamnot shakibriu baro kata pila ban shem hautitas lailen nong ka dekot ka baar u Nehemia shim na pan sngo ya kita kijing kren ben lani kijing iben jong kita kisan balat hendrei de kamen sim jong ka jing duai ula buti hau blei baka kam kan yat shakmat bantei yaka kenro Jerusalem ai bangiru kum ki kun Kristan ngin don kamen sim kum u Nehemia ban don kamen sim jong ka jing etrelang ha ke im lang sa lang ha ka shlong ka thau bat ha ka balang ka benta ka balai bat ka bakhadu kalong i yalau paramarjan da ka jing duai ki parbengai kalong ka wei pat ka atiar ka bakrau ka bangila ban yarap yalau paramarjan da ka bangiken mau yaki ha ka jing duai ki baman na kasngi ki jongi ka jing duai kalong tang maka ka bakersyan yau Kristan ka bakersyan ya ka Kristan ha ka jing ya lenti ha ka ni ka perthai ki parbengai bat ki parlok ki be ki jonga tat hadu menta empat don ka dawai ban da ne ban penkot ya uni ukhyang jingpang covid khat khandai tu ngin buti hau blei ha ki jing duai lang ki jongi bau blei untan ringkat bat kitu ki paraman sim ki bakordor ki badai ban ya lingba uni ukhyang jingpang baro ki Kristan ki penlongi ki jing duai ha ki yeng ki sem ki jongi ban duai bat ban yai duai bau blei un pun kut no lani un pun wai no yau ni khyang jingpang nakani kasla jong ka khendo kum ki banget ni don ka jing kermen ka baskem bau blei un sap jubab ya ki jing duai ki jongi hakaya ka babyang bat hakapor ka jong uhi ki parbengai tu ni pe kat tu kat ni ki jing duai ki baki syakri ki jong blei kila duai nakamta ki weipat ngikin mau Moses ula duai nakamta ki kun Israel hakajing yait nanti hari klau Exodus kat nyo saw hadu henriu ki kun Israel kile kendo shibon ki jing ha kata kari klau kawai na kita ki jing kalong bakila sliang bat ki kun Israel kila kyum yo Moses bala wanra iki hak ka rishiap ka riklau ka bamdan ka kumta Moses lembar kita tememesan kila duai hau blei bau blei ula yo sngo ika jing duai ka jongki bat ula le ika kamba ya ka ba ko klami nau tau mau siang ki jing duai ki wanra ki kamba ko ki parbanget tungin duai bau blei unne ka kamba hakum kini kapor kebae kawai par ka jing duai kalong nakamenta kinong sensyar ong upol syau Timothy kebanding kong kalnong kebaar ki dekot kebaar upol ukentu ya usamla Timothy baka don kamban penlong ki jing duai ki jing kerpat ki jing yasat bar ki jing aingo nakamenta ki bendriu nam ta ki briu baro kata kinong sensyar kinong yelam ki bakrau ki batri baro tung in yai ken mau hak jing duai nakabenta ki nong sensyar ke jela nakabenta ki nong sensyar ke India bar ka perthai baro ka wei bau blei un ai haki ya ka jing start ka jing shemphang ka bakan jablei bar bakin don ru ka mensim shapting blei haki kam baro ka wei pat ka jing duai ka long ka jing duai banyo ya ka jing elong shitli
Yohanes kat nyo kedekot ke bakat we ujisuru udwai nakamta ki senran hasya bun sakin waktu beneng uang nganom dan syu hakata ka perthei lembat ki senran kumta ula dwai nakamta ki senran bakin don ye ka jingilong shitali kum ki kristan ngi don te ka banta ka bakrau ban dwai jur bakum kari bat kajat ben riu nginilong shitali nginilong kawe hapdeng kani ka jing kabangi kendo bat ka dawa yangi ban ya khun lang yau ni khinyang jingpang covid khat khandai ka jing dwai lang kalong ka bor na ka banta upar marjan ka ding ka me bat karhem tang la dala tenrong bon tli ki ding hakata ka depe kumju ru ka jing dwai ka long ka bayo bor bat rehem tang la dang yishim batalang haki jing dwai nagabanta ki weipat haga bapenkut ya kan ka jing slok ni don ka jing ka baskem baki kun kristan ki don ka benta ka bakrau ban pendap ya kan ka benta ha kan ka perthei ki parbengai berki parlok ki jongi ni dang sio ban rakhi ya ka youth week bat youth sunday arja arpo ha kan ka tayo ka bladap bat ka thim menta ka snem ka ong ha ka perthei hendrai om jong ka perthei kani ka thim ka khot yangi ki kristan ban om long jong ka perthei hendrai labu yangi ha kani ka perthei ban long ki badon ka jingya e ban long ki badon ka mensim jong ka jingyarap ka jingya kristan iwe ya iwe pat tu ublai un kerku ya kani ka jingya slok ha kani ka por nakaliang kejonga bat nakaying kesem kejonga ni pha ke jingker khu ke doi phi ke prangai baro pen yo iki met ki bakot ki bakhya bat kham tam ke jinglong bakan jaban sim hapreng ke jing pakhang ni yai shakri ublei met lab step hakir rempe ying kristan ke jongi nginget scam ba ublei un ai ke batam haki benta baro jong ke jing im ke jong phi na kebenta keburam kejong ublei. Amen. Ki parbengai ngilapoi sa kebenta kebakut jong kenika jing syakri kejong ihan kepor nginget scam ba ublei un kerku ya kenika jing syakri lang kejong ihan kepor batru ia ka kubor ka ba ublei ulapen sngau lingba usyakri ubarit in penwaino ikenika jing seng hakani kepor na ka jing ruai ka ba laispa lai pinyo na ka batamai but laispa hinyup khandai nakabarim. Yu Jisu aban srim kat baim haperthei. Dam aiti lut yelade ban syakri tang yublei. Uwan naboneng shani ban wat yangi kibriu. Uthe lut laka jing im karam jongi ban siu. Kumtu baro lightly kidkhot lembat ka chorus ka jing ruai ka balaispa nyupulai. Aban serim kat baim haperthei dem aiti lut yala di ban syakri tang yublei uwan nabuneng syani ban wat yangi kibriu uthe lut laka jing im karam jongi ban stiu Yau Jisu ban serim, Yau Jisu ban serim, Yau Jisu, Yau Jisu, Yau Jisu ban serim, Yau Jisu aban serim badap kajing kuasku. Ban yarap pun jin jar blahap hakor dijur Yu Jisu aban serim ki popuju map Kan tu jing iklem kut syuk na do nut balas lei
Yau ji suban serim, Yau ji suban serim, Yau ji su, Yau ji su, Yau ji suban serim, Yu ji su aban serim jing duai bas ngô brai, Shalom ulej kiu pun sin ban hot kerpat yu trai, Ha jingkin jati hang tamar wei udem, so bang ban ya sulok lupa bahabuneng, Yau ji suban serim, Yau ji suban serim, Yau ji su, Yau ji su, Yau ji suban serim. Tu ngani wai. Bad hakbawai no jong kini kejing syakri kejongi hakani kapor. Pelaj atrai yengi de kejing ketku kibakan sai tam kejome. De keba airu kejingai kebadap yang Jesus Christ. Kejiba jong blei kupa lem gislok batyang keba pencet bor jong mensim bakut. Kini lai kejing ketku wei blei. Kini syongsa bat ngi lem berkipar bengai hang ni hakabalang lum siap. Kin syong sa ru lem bat ki parngai ki badon ha ka KGP assembly ki ni ki jo ke jingkat ku kin syong sa lem ki parngai ki ba kleng sakla ke perthei na ru menta shiki bam chukut ru. Amen.